Ha kane ka por ïa ki para MLA na ka VPP baroh samut, khamtam nongïalam ba rangbah Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kumjuh ïa ki nongïakit kam ba ïakit ïa Bah ïa ka lyngkor kaba khia, ki nongïalam kiba khmat duh jong ka seng VPP. Kiba long kita ki nongïakit ïa Bah ban pyntlun ïa ka kam ba la kloi ban ïeh noh ïa la ki jong ki kam, ïa la ki jong ki kam rang. Namar ki pynkhia ba bun lei ïa ki nongïalam ba ngi kum ka VPP, ki riew rangbah kiba don ka kyrdan bapher bapher. Namar ba kim lah shah ïa ban pynïasnoh lade bad ka seng VPP kumno ban ïoh ban pyntlun ïa kine ki jingdonkam kaba ka ri bad ka jaitbynriew ka donkam na kawei ka por sha kawei ka por. Khamtam kyrpang ïa phi iwei pa iwei kiba don sawdong ha kane ka jaka. Khublei shibun na ka bynta ka por kaba kordor ka jong phi. Ngi kwah ban ong da kaba shai ba kane ka dei kata ka jingsdang. Kane ka jingsdang. Ka sorkar MDA, ngin ym ïakren shuh tang Conrad Sangma. Ngin hap ïakren ïa kine kiba pynskhem ïa u Conrad Sangma. Ki hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ki hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar 51 tylli ki snem kiba la dep ïaid, ki la shu pynlut ïa ka por tang ban pynskhem ïa ka shuki. Ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Balei ka jaitbynriew, balei ka jylla Meghalaya ka synjor kumne kumba ka long, kumba ka long mynta. Dei namar ka jingpynlut por ka jong ki ban pyrkhat tang ïa ka malade. Ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ki jingtyrwa kiba bun rukom ïa ngi kum ki nongïalam baroh samut hapoh jylla jong Bah Ardent. Hynrei ngi buh ka jingmut tang kawei ba ngin ym lah ban ïalehkai, ban ïapeiñ bad ka shuki namar ka lawei bad ki pateng kiba nang wan sha kane ka sla pyrthei. Sngewlong lyngngoh ko paidbah kumno ki hun ban shu sngap jar ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy kaba sa shisien ngan pynkynmaw bad ngan ïai pynkynmaw hi ruh khamtam hangne marjan bad ka secretariat ba kin kynmaw ba kane ka policy kaba ki ong ka state reservation policy kam dei ka policy, ka dei ka conspiracy, ka jingïasah ïa ki khun samla jong ka ri. Ngi khot ngi wer ïa ki khun samla. Shaei phi don? Balei phi shu hun noh tang ma ngi ba ngin mih? Lada ngi dang pynlut ïa ka por ka mynta, 52 tylli ki snem sa ban kynjoh ha ka jingïaid lynti kum ka jaitbynriew. Ngi la duh dong, sa katno pat ngin nang peit kai bad sa katno pat ngin ap ïa ka jingduh dong jong ka lawei kiban sa kha sha kane ka sla pyrthei. Kane ka state reservation policy ka dei ba long outdated. Donkam ban pynthymmai, ban pynkhlaiñ ïa ka na ka bynta ba ngin ïoh ïa kata ka jylla kaba don jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki longdien. Nga ong ba kane ka state reservation policy ka long be-aiñ. Namar la ïasoi ha ka 12 tarik u bnai banyngkong 1972, khyndai sngi shuwa ban ïoh ïa ka jylla ba pura. Ha ka 21 tarik u bnai banyngkong 1972 ïoh jong jylla, khyndai sngi la ïapher, la dep sign lypa ïa kane, la dep adopt ïa kane ka policy. Kumno ngin ong ba ka dei ka policy? Ka jingdukok, ka jinglong be-aiñ. Ha katu ka por ka dei kein ba don ba ong mano re mano, let's not touch this very subject since this is a very sensitive subject. And I'm dare to say that this is not to be called a sensitive subject. It is our duty and responsibility to sensitize. Lyngba kane ka subject ngi donkam ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban pynbha pat ïa kane ka reservation policy ban long ka jingshngaiñ. Namar kata ka daw kine ki lai tylli ki nongrim ka seng VPP. Kata kaba ngi lah ban sngewthuh ba ka dei ka motto, kaba dei ka mat kaba long kaba kongsan tam bad kaba kordor tam jong ngi kum ka VPP. To revive, to restore and to transform. Ngin ym lah ha kine kiba khlem nongïalam. Kine ki nongïalam kiba ïalam tang ban pynkit ram ïa ka state jylla ka jong ngi. Ki nongïalam kiban bam duh ïa ka hok jong ki khun samla ki jong ngi ïa ka mynta bad ïa ka lawei. Ki ym lah ban kam nongïalam, ki dei ki nonglilam. Kam shym la don aiñ, paidbah phi dei ban sngewthuh. Ki kam ïa dei ba ki dei ki nongthaw aiñ, hynrei ki dei ki nongthaw pisa. Ki dei ki nongthaw pisa. 52 tylli ki snem ngim kynjoh ha ka jingïaid lynti kum ka jylla. Kawei ka aiñ kaba don lypa kata ka Land Transfer Act kaba ngi ai ka burom ïa i late Martin Narayan Majaw. Hynrei kane ruh na ka liang VPP ngin hap ban peit bniah. Namar 2005 la wanrah ka amendment lyngba kata ka single window agency kaba nang die indirectly pat ïa ka jaka sha kiwei pat ha kyrteng institution, ha kyrteng ki hospitals, ha kyrteng kiwei kiwei de. Kane ngin hap long kiba husiar ha kyrteng ki company, ha kyrteng ki industries, ngin ym lah ban long ki nongpeitkai. Sngew lyngngoh ba 52 tylli ki snem ha ka jingkynjoh ban ïaid lynti kum ka jylla, ka jingthaw aiñ jong kita ki nongthaw aiñ ka dei tang ban pynthaw aiñ ïa ngi ki nongmihkhmat ba ngin dang la shongthait ngin ïoh ïa ka pension. Ngi shlur ngi shlan ban kren ïa kata namar ngi trei, ngi don hok. Ynda ngi la dep ïa ka kam namar ha ka por kaba ngi trei ngin ym trei na ka bynta ban bit ban biang lade, hynrei ban bit ban biang ka lawei. Namar ka daw ka don ka jingkhot bad ka jingpynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ka bynta ka jong ngi mynta ngi donkam ban pynthikna ba ngi donkam ban wanrah ban pynlong shngaiñ ïa ngi ki trai ri trai muluk, ban pynlong shynrang ïa ki nongwei ïa ki nongar kiba wan pat na shabar. Namar ka daw kane ka state reservation policy paidbah ka long kaba donkam. Ngim da khuslai ïa ka roster system bad ka jingdawa ka jong ngi kaba shai kdar ka long ba dei ban review, ban revamp ïa ka state reservation policy. Namar ka daw ka VPP kan ym shongthait lem ryngkat bad phi ki khun samla, lem ryngkat bad phi ki paradoh parasnam ba ngin ïaid ryngkat nangne shakhmat da ka lynti jong ka jingïakhih kaba jai jai. Kaba kata ruh kan ïaid katkum ka por bad katkum ka jingdawa. Kane ka dei tang ka jingïakhih, ka jingsdang jong ka jingïakhih lyngba kane ka sit-in demonstration. Ngi kwah ban kren kaba shai ba ka MDA government, ka MDA 2 kan ym lah ban pynslem lane ban pyndier por. Kane ka dei tang ka delaying tactics jong ka government. Mynta ki shong cabinet, lashai kin shong ïa ka MDA meeting. Ka kynhun jong ka MDA, lashisngi kin buh ïa ka all party meeting. Kane ka dei tang ban pyndelay. Hynrei ngi kwah ba ngi dawa da ba shai ba dei ban stop immediately ïa ka ban pyndonkam lyngba ka roster system. Namar ka roster system ka dei kaba shai kaba ngi thmu ban roast ïa ki khun samla ki jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ngi donkam ban sngewthuh ba ka state reservation policy ka bun ka jingdukok jong ka. Ka long be-aiñ ha baroh ki bynta. Nalor ba ki khlem thaw aiñ, ki khlem pass ha cabinet, nalor ki khlem wanrah hapoh ka state legislature na ka bynta ban ïatai, ban ïa debate, ban pass ïa ka na ka floor of the house, bad ban phah pat shapoh u governor ban ïoh ïa kata ka approval, ban ïoh ïa kata ka jingmynjur. Baroh 51 tylli ki snem ngi la shah ïalam bakla kum ki khun samla, kum ka ri ba jaitbynriew ha kita kiba kam nongïalam. Kynmaw ba kine kiba support ïa ka government ba ïalam da ka NPP, kine ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ki dei ban kynnoh Conrad Sangma. Nga ai ka jingïaroh ïa ka jinglong tylli jong kiwei pat ki brothers Garo kiba pynlong nuksa na ka bynta jong ngi. Hynrei ka daw ka jong ngi ka dei tang na ka daw ba ngim ïatylli. Namar ka daw ha khmat jong ki kata ka numbers. Nga ong da ba shai ba ma ki ki lah ban kam ba ki don ka numbers. Hynrei ngi ngi don ka nongrim. Bad kane ka nongrim ko paidbah kan dei ka bor ma phi u paidbah jong ka jylla. Namar kane kam dei ba ki dawa be-aiñ. Ka dei kaba shong hok shong nia, kaba long hok na ka bynta jong ngi. Namar ngim shym dawa ïa kaei kaba ngim dei ban dawa. Ngi pan tang ka hok ka jong ngi. Kaba kata ka hok kam don shuh. Baroh 52 tylli ki snem haba ngi ïaid lynti ban kynjoh ïa kata ka 52 tylli ki snem kum ka jylla. Namar ka daw ngi donkam ban pynkylla ïa ka state reservation policy. Namar ha ka jinglong kaba ka long mynta kam ai, kam pynbiang ïa kata ka jingdonkam. Namar ka daw ko paidbah wat sngewthuh bakla, kane ka state reservation policy kam dei ka jingkwah jong ka VPP, kam dei ka jingkwah jong ka jylla, kam dei ka jingkwah jong ki khun samla jong ka ri, hynrei ka dei ka jingdonkam. Lashai, lada ki khun samla ki la mop ka drugs, ka kiad, ka kynja, lada ki la rah suloi, lada ki la rah hand grenade, lada ki la rah AK-47, ïano i kynnoh ïa kane ka MDA 2? Namar ba ki la ïa peit ïa ka jaitbynriew, ïa ka lawei jong ki samla tang bad ka shuki. Ngi kwah ban kren ïa kaba shai. Ko MDA 2, da phi kwah ka burom, shim na phi ka burom, ym lei. Tang ba pynthikna tang kawei, wat nym lehkai ïa ka jingim jong ki samla, bad wat nym lehkai ïa ka lawei ka jong ki. Namar ka daw ngi khot ngi wer kein ïa phi ba kane ka dei tang ka jingsdang. Kita kiba long ki seng bhalang, kita kiba long ki nongïalam ha ki seng bhalang, kita kiba long ki nongïalam ha ki seng lehnoh, ki la ïoh ka lad ban rung hapoh Secretariat, ki klet ïa ka jong ka deiti, ïa ka jong ka kamram, ïa ka jong ka jingkitkhlieh. Balei ki pynlong ki jingïakhih lyngba ki 52 tylli ki snem, 50 tylli ki snem kiba leit noh, tang na ka bynta ban create ïa ka popularity ka jong ki. Ki pynlong dieng shaiñdoh kylla ïa ki khun, ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Katno ngut kiba shah tied, shah bom, shah siat, kiba khrew haduh mynta, hynrei ki hun ban kdup ïa ka shuki. Ki don kiba ong hana ba kat ki nongïalam ki leit sha surok. Kam pher ïa kata ka status kaba ngi don kum ki MLA. Namar dei paidbah ai ïa kane ka kyrdan kum MLA. Hynrei ngi hap ban pyrkhat ïa ka status jong ka jaitbynriew. Hai ka Namar ka daw nga ngeit skhem ba kin ym lah ban kyntait. Hynrei ki lah hooid ban delay. Tangba ma ngi kum ka VPP, la dei assembly, la dei surok, ngin ïa ïakhih na ka bynta ban pynthikna ba kane ka jingdawa ka jong ngi kan poi sha ka thong. Namar mano ba pynbor da ka jingleh ïa kane ka roster system, kynmaw ko Conrad Sangma bad MDA 2, kane kan create ïa kata ka communal, ka jinglong communal hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei nga ong ïa phi em, ngi ïeit ïa ka jingsuk. Ngim kwah shuh da kawei pat ka lynti, hynrei ngi kwah da ka lynti ba jai jai, bad ngi kwah kiei kiei donkam ban pynbeit hapoh Secretariat, donkam ban pynbeit hapoh Assembly. Namar ngin ym kwah shuh ban ïohi kum ki por kiba leit noh ba la shu leh ei, la lyngkien ka snam, hynrei ngim pat ïoh pat i jingdawa haduh mynta mynne. Balei kaei ïa kita ki seng bhalang, balei kaei ïa kiwei pat ki pradoh ki prasnam ba kin wan ban ïa trei, ban ïa kyrshan lang ïa ngi na ka bynta kane ka jing, na ka bynta kane ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kam dei namar ba ngi kwah ban ïoh nam Bah Ardent Miller Basaiawmoit, kam dei namar ba kwah ban ïoh nam ka VPP. Hynrei nga ong ïa phi tang kane kawei, ngi donkam ban pyndep hok la ka jong ka kamram, ka deiti bad ka jingkitkhlieh. Ngi sngewrong lehraiñ kum ki nongmihkhmat. Ngim kwah ban long tang ki nongmihkhmat, ngi kwah ban long ki nongïasaid, bad ngi kwah ban long ki nongthaw aiñ. Ngim kwah ban long ki nongthaw pisa kumba long kiwei pat. Ka ri ba jaitbynriew jong ngi ka dang duk, ka dang ïar arsut, kaba ma ki pat. Kano ka jinglum, kano ka jingtuh, kano ka jinglute ïa ki hok na ka bynta kane ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ha ngi iwei pa iwei. Paidbah, nga ngeit skhem ba kiba don ha ki jingtrei kiba bun bah ki la ïa wan ban ai mynsiem, don ka mynsiem jingshlur. Hooid, phin ym lah ban mih lang kumba mih ma ngi ki nongtrei jong ki shakri sorkar. Hynrei nga ngeit skhem ba ka jingai mynsiem jong phi kan nang ai bor ïa ngi. Namar kane kaba ngi leh ka dei na ka bynta ka lawei jong ki longdien bad ki khun ki kti ki jong ngi. Paidbah, phi donkam ban sngewthuh, nalor ïa ka job reservation policy ki khlem thaw aiñ, ki wanrah pat sa ïa ka academic ban sa ïasnoh lang bad kane ka reservation policy. Hato lah mo ban pdiang? Hato ngi dei mo ki matlah kaba ngi shu sngap beit kaba ma ki ki ïalam? Ka don ka jingpynkynmaw lyngba ka ktien jong U Blei. Lada ki matlah ki ïalam ïa ki matlah, baroh ngi hap sha kharai. Wat nym ap haduh ka por kaba ngin hap sha kharai. Ngin sngewthuh pat. Te nga ong ïa phi, kane ka dei kawei ka bynta ka jingpynïasnoh lang bad ka job reservation kam don hok, ka long be-aiñ. Balei kine ki nongmihkhmat baroh ki sngap, ki ong hana ba long sensitive, hynrei long sensitive ka shuki, kam dei ba long sensitive. Kane ka jinglong duhnong jong ki khun samla kim ïohi, kan don mo ka mynsiem. Ka dei namar ba ka don ka seat arrangement ha ki MDC, ki MLA sha Garo Hills bad hapoh Khasi Hills, dei namar ka daw ki ïapeiñ ïa kane ka reservation policy. Lah mo paidbah ban shu sngap, ban shu hun ba ha kyrteng jong ka OM, ka Office Memorandum, la pynlong kam ïa kane ka reservation policy, hei ka dor jong ka cabinet, hei ka dor jong ka assembly. Ka mut kam don dor kein. Dei namar ka daw ka long be-aiñ. Dei namar ka daw ngi donkam ban shna thma ïa ka khnang ban ïohi. Kynmaw ba ha kane ka por ba ngi kwah ban kren kaba shai, kam dei ba ma ngi ki VPP ba ngi leh pyrshah ïa kita ki paralok Garo. Ka jingleh pyrshah ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka sorkar, pyrshah ïa kane ka policy kaba shu thok baroh 52 tylli ki snem. Dei namar ka daw ngi donkam ban sngewthuh, kam dei tang kane kawei ki issue, ki bun bah ki issue ki mat kiba ma ngi kum ka VPP hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ngin rah nangne shakhmat. Kaba ngi kular ha khmat jong phi ka long ba ngin ym lehkai katne u paidbah jong ka Bri, jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki la ai ïa kata ka jingshaniah. Ngi donkam ta ka jingshaniah, kam dei ta ka bor kaban pynmyntoi ta lade shimet. Ngi donkam ka jingshaniah kaba ngin ïoh na phi kum ki paidbah, khnang ba ngin nang lah pat ban pyntyllun ïa ki kam kiba bun bah kaba kum u jaitbynriew ngi donkam kyrkieh mynta. Namar ka ri u jaitbynriew ka tlot bad ka swai, ka pang bad ka khrew, ïano ngin kynnoh? Dei kine kiba don hangtei, kiba set ka lut ka shkor, kiba kah matlah ka khmat. Namar ka daw ba ki la kit ram man ka election, dei namar ka daw hap ïa peiñ ïa u paidbah bad ka shuki. Ngi dei ki product jong ki seng bhalang. Bah Ardent dei nongïalam jong seng bhalang mynshuwa kum president jong ka FKJGP. Nga ruh nga don lang ryngkat bad ka seng bhalang KSU. Namar ka daw ryngkat bad kine kiwei pat ki para MLA kiba u paidbah jong kine ki saw tylli ki constituency ki la ai ka jingjop, ngi da sngewbha palat na ka bynta jong ki. Phi khlem pynkit ram ïa ngi. Dei namar ka daw ngim don ka ram, ngim don daw ba dong ïa phi ba ngi hap ban kjut beit ïa ka shuki. Dei namar ka daw ha khmat jong ngi ka dei ka jaitbynriew. Hato paidbah samla ba ïeit, ngan kylli ïa phi, ngin da kren ïa ka jaitbynriew, hato long pop? Hato ka dei kaban pynmynsaw lada ngi ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew? Ngi dei ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Namar tang kane ka jaitbynriew ngi don. Tang Tang kane ka khyndew ka shyiap ngi don. Tang kane ka riti ka dustur ngi don. Kynmaw paidbah ba ka ri jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingma kaba ap. Lada ngim leh mynta nga ong ïa phi, lano pat ngin leh? Lada ngim leh ma ngi mynta pat, mano pat ban leh? Namar kaba ap mynta, nga ong ïa phi, khaïi pateng ka la leit, ka shongkha shongman ruh ka la leit. Hynrei ka dang don ka jingkyrmen lada ka jaitbynriew jong ngi ka nang kumno ban phai nangne shakhmat. Mynta kaba khreh ban leit ka dei politically, lem bad ka synshar ka khadar. Mynta ki don ki para doh, ki para snam, ki para kur, ki para kha, ki kñi, ki mama, ki pasan, ki padeng, ki meisan. Mynta haba leh pyrshah bad ki, dei namar kata ka daw ngi don u para ba ngin tai, ba ngin peh, ba ngin jied, ba ngin beh ïa ka sha bynta U Blei, sha bynta ka sngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, ka jinglaitluid ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingïaleh kam dei bad ki nongwei, kynmaw. Ka jingïaleh dei bad ki para doh, ki para snam. Dei namar kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ka dei ka saiñdur ka ïa jong U Blei u wan u para. Ngin ym shongthait ban jied, ban peh, ban tai, ban pynher ïa u stad sha ba sep U Blei, sha ba sep ka sngi, khnang ban ïoh sha ka jinglong laitluid ha la ka jong ka jaitbynriew. Kynmaw ïa phi ba kane ka state reservation policy kam dei ba ngi kwah ban wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew. Ngin ym leh ïa kata. Hynrei namar 51 tylli ki snem la dep ïaid, ngi la dep ban ïaishah. Sa shisien pat ngan hap ban pynkynmaw ba enough is enough. Ngim lah shuh ban shah. Mister Conrad Sangma, please don't force us. Because we from the VPP, we are ready to take to any extent. Ngin ym shongthait. Long katba long, ngin ym shongthait. Namar kata ka daw nga ong ïa phi, nangne shakhmat to ngin ïaleit da kata ka mynsiem kaba jingsngewkhia, ba ngin ïakhih na bynta ka jaitbynriew, ym da ka jingshongshit, hynrei da ka mynsiem ka jingshitrhem. Ngi dei ban long ma ngi ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki longdien, na ka bynta ki samla. Samla ba ïeit kat shaba phi don, ïeh noh ïa ki kam ki jam, ïeh noh ki kiei phi don, ïa sih ngi dei ïaid lang ryngkat bad ka VPP. Namar ngi la dep shah shet kylla ha kiba bun bah ki rukom jingïakhih lem bad ki 51 tylli ki snem. Tang ka snam ka lyngkien, tang ki synduk ïap kaba ngi i, tang ka jingchah tied lathi, tang kiba don mynta ki don ruh kiba khrew sah ka met namar ka jingïakhih jongno re jongno kiba create popularity lade ban rung sha ka field of politics. Te mynta ki don pat hapoh ka sorkar ki dang ai lad sah ba u 24 un heh ïa u 36. Ai ma ki kin pynjem daw, hynrei ma ngi ngin ym pynjem daw ïa la ka jong ka jaitbynriew. Sa shisien pat paidbah ba ïeit, shuwa ban shong, ngi kwah ban pynkynmaw ba to sih ngin ïa shim khia. Kam dei tang kane kawei ka issue. Namar ngi la dep ong ïa phi, phi la dep don ïa ngi, ngi la dep don ïa phi. Ngim donkam ïa kata ka numbers hapoh assembly. Ngi donkam ïa ka numbers ïa phi ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba ngin rah ïa kita ki mat kiba pher bapher nangne shakhmat. Kam dei tang kane, bad kane ruh kan long ka jingsdang. Bad kane ka reservation policy ngi kwah ïa ka ban ai ka clear message shapoh government ba ka donkam ban leh ei ei mardor, wat nym pynbieit namar ma ngi ngim dei kiba shah ïalam. Kiwei kiwei phi lah ban ïalam. Namar ki sngewtynnat ban long kita ki nongshah ïalam. Hynrei ki wan sha paidbah ki ong lade ka por kaba ngin ïalam hi da lade ïa lade. Hynrei ka da poi hangtei ki sngewtynnat hi ruh ban shah ïalam. Te tang kine ki kyntien paidbah ba ïeit, khublei shibun da ka por ka jong phi. Hynrei nga ong ïa phi tang kane kawei, shuwa ban pynkut bad shuwa ban shong. Kynmaw ba kane phi lah ban ong ba ka duh ka por. 51 tylli ki snem ha ka jingïakhih ngi ïoh aïu kum ka jaitbynriew? Ngi khlem ïoh ei ei. Baroh ki hok ka nang syntuid, ka nang sangduh noh. Nangne shakhmat to pynthikna ba kane ka por kaba phi ai, ka dei ka por kaban pynkylla long ka bor bad kaban pynïoh pat ïa ngi ïa ka dor na ka bynta ban pynthikna ba ka lawei jong ki longdien ki pateng kan shngaiñ, ngin long trai, ngin long kynrad ha la ka jong ka ri bad ha la ka jong ka jaitbynriew. Na ka bynta jong ki lyngba jong ngi, to ngin khih namar ka jaitbynriew kaba ïai khih ka dei ka jaitbynriew kaba im. Khublei shibun kane ka kyntien. Khublei jong ka pat ban kyrkhu ïa ngi baroh.